Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Hadien ke Jingïakhih ke Ujor ha Delhi ha jantar mantar ha kasing satjan kaseng balayalam da kisamla ke cockroach janta party kala Shah Ujor Halor ke jing keno bakilale Pyrshah ya keri ke jing Ujor kala keno ya ke CJP bala pentrekam da ke ba penun kam ya ke pisa na bari Hadien bau abijit dipke ula penlong ya ke Jingïakhih ha Delhi Halor ke jing latto ke jing keli jongka need UG arhaja apun rio bat ke jing bom ya ha makarukom bishar benia ya ka on screen marking jongka CBSE tang Hadien bau lawan pai na US daki hajar ngut ki nong kershan ki bara ya ki poster bat ki banner ki laya lumlang ha janta mantar ha kani ke sinsat jan bani shimbenta ha kani ke Jingïakhih ya kini ke Jingïakhih laya lam da unong seng jongka CJP u abijit depke bala penlong ya ka Hadien baka seng kalayo ya ka jingbit na ki pulet kanong ba Delhi ki babun ki nong shimbenta ki de ki samla pule school bat college u climate activist u sonam wangchuk ulapoi ru shan Delhi bani shimbenta ha kani ke Jingïakhih ulapan bana kaman chwa ba unya don benta lang ha ka te ke Jingïakhih lada om don ai hadu ka santare u bana jeliu Hashwa ke Jingïakhih udep ke ula kentu ye kinong kershan jong u bakin penlong ye ke Jingïakhih da ka basuk bat ke bajai jai ula kerpat ru ye ki bakin pediang sngobha ye ki pulit da ki sentiu shu la penjur ya ke jing pahara habaro kawei kanong ba Delhi ha ke si satjan ha ke baki pulit ki labu ye ki wei pat ki pulit ha ka kat leng sun jongga Indira Gandhi International ha ki Jaka Road Khaput bat ki wei ki Jaka ba sngokya Hashwa ban penlong ke Jingïakhih balathmu banyalam da ke CJP palat shi hajar ngot ki pulit lamang ban pentrei kam hakelengka New Delhi bat ki wei ki Jaka ba kongsan kum ke Jingeda ke CJP kala pen priang ya ki jing betha ki ba kentu ki nong ye shimbenta ban penne ke jinglong bam don jingle don bor bat ban kyar na ki jing ken an kumbon chukdo kani ka seng ka bathamai ka cockroach janta party ka balas dang ningkong kum ki jingken tho Pyrshah ke jingkren ki bala penmi ka jingakan a da unong bishar barang ba jongkari India u Surya Kant ha ka ying bishar ha ubnai baladep ha ka ba la ka do ki tu ka ningot ki khna samla kum ki khnyang kani ka kanhun kala tei klo ya ki nong bud ki babun ha ki rinsan social media ka bala penlong ki nong bud bakin don hadu r million good u abijit depke unong yakhi san Hima sima u bapule ha Boston University ulas dang ya kani ka Jingïakhih ka bathmu ban penpau parthai ki jing jong ki samla kari India kinong penyan ya ka CJP kila penon kami ki social media ban lum mi kinong kershan nak benta ka jingya patba ha ka sinsat jan da ka badawa ban no kam ya u menteri katanat puli puthi udhar mendra pradhan Halor ka jingakan at ha ka need bat ka OSM